Ipdiang supaya pibaro ki paralog ki parajor sajesin syaka simple life story. Ngangai piadon na kajing kajing kia. Pia biang ki kam kijam. Pia biang kabelagas ni. Bat pia biang ki ai don kam jong pi. Da kajing kerku. Ubana jerong, ubalong, unong bu, nong tahu jongi. Tahu deh, ublay ubah kraut am. Dah paralog agak ke video. Ini keren, siapang kawai kaman. Bat kanai kamat kalong, kajing kang ka sorkar, ban wanra, bat bande ya kidok haki banabar, namar la syem bagine kidok haki bawanra nabar, kidon ya kita kikenjak kimikal, kibaki kot ki formalin. Paralog, ngam kuak bangin yang ngam jeliu, siapang kata kajing don jong kita ki kimikal lah kata kadok ha, nrei hakane ke video. Ngawan lam syapi bangin yo banyak keren bangin yo banyak taizani bangin yo banyak pensyai iwai ya iwai pat syapang kawai kaja jingpang kabaka jela Meghalaya jungi kadon kata ka jingpang nabar kanungon na padang yupi kibayo sngew ya kane kaja jingpang nabar namar kane kaja jingpang kadai kabala don slam ba aduk ki por ki bamencua bat hadu mentah ngidang si tomsa nakata ka jingpang nabar kane ka jingpang nabar kala kejap yangi ngila ring raikho ngila sedot ngila swai hendrei ngim senguthu namar ba ngila shumlen paralog parajor le sedon na pring yofi ki bong pat senguthu kai kata ka jingpang nabar nakata kadau tu ya phai khandiat pengin sia ya lor kane kajingpang nabar ngaong ya pi baka jela Meghalaya jongi kasih tom naduk kipor ki bamchua nakata kajingpang nabar balai namar baro ko ginyilon kam nyawan ra nabar mental ya pai tang sepang kabang dan kam dok ha hawan ra nabar dan kam do masih hawan ra nabar dan kam do siar hawan ra nabar dan kam do sniang hawan ra nabar don kam do peleng hawan ra nabar don kam melu hawan ra nabar don kam cenrai hawan ra nabar don kam kau hawan ra nabar nak kata kadau ong bang sistem naka jingpang nabar kajing keli ke bami mentah kalong don dawai ni emban penko ya kan ka jingpang nabar kabaga jela Meghalaya jungi kala don naduk kipor tiba mensua hatu mano ban penkoj ya kan ke jingpang mano ban adawai tau ini apa ya kan ke video kajing keli ka banongkong kalong don dawai ni em ban penkoj ya kan ke jingpang nabar kabakum ka jelah ila don naduk kapor ka mensua lesi hendreu phau wala ne nyo phau persen ngila ban ong bangi don ga dawai ban penkoj ka jelah Meghalaya nakani ka jing sitom nabar bat mano ban penkoj paralog parajor para hasi para kara wajba gabriu nyotrem kajubab kalong adangi kwa ban penkoj ya kan ka jingpang jong ka jela Meghalaya kata ka jingpang nabar klempem mangi uwei pa uwei ane kawei pa kawei kanong song sinong jong ka jela Meghalaya ni haban don ka jingkli ban ya trailang ban penkoj ya kan ka jingpang kabaka jela Meghalaya kaladon naduk kipor ke ban shua kata kajingpang nabar haban don kajing ya trailang naduk ki pajba kinong tray sorkar naduk ki barit naduk ki bahe bat ka sorkar kaban ban ra ya ki polisi ki bala ban rat dengkong ani ki bala ban tei kumno bangin la ban rat ya kini ki jingpang ki baw ni khot ki jingpang nabar hakabakat badon kam ni haban banra nabar kumta hakane ka video ngasong kuman ong baka jing siam jong ka sorkar mentah ya ka jing don jong kita ki formalin hakadok ha kadai ban penkendit tia yangi bah kum ka jela ni don ya kane ka jingpang nabar ban in persyang kumno ban penkoj kumno gin ya trailang kumno gin la ban penkoj ya kane ka jingpang kabakum ka jela Meghalaya kaladon paralog parajor kum no fisneo kum kinong song jong ka jela Meghalaya
Hato ngila mo pen koj ya kan ka jingpang ka ba ka jelam ik halaya jongi kala sistem ado ki por ki pamensua nabar kat badon kam hawan ra nabar kat badon kam ya wan ra si wan ra nabar ya nongin keno balai hado mentang nyum laban pen koj ya kan ka jingpang ka ba kum ka jela kala don tunginya perkhat jeleu bat komen sia ka jing perkhat jompi hapo nyong kan ka video knang bangin la manya keren biang hakawai pat ka video ka babot kumno bangin la ban rat deng khong kumno bangin la ban ya tei kumno bangin la ban sol ane kumno bangin la ban rat deng khong sendon ni kata ka jingpang ka bakum ka jela kala don nado ki por ki pamensua kata ka jingpang nabar teta hado windi sembiang hakawai pat ka video kublai sibot